Ublei Pyndonkam yeki kill thamai. Pyndonkam yeki kill thamai. Kibalong positive hakmat jong Trai. Kampel lengi bakla kano kanoro. Hanrai le pi siau tho bar ke jemit kabau blei alam ye pi ban yo siau ye ka ni ka tin ka jong blei kan no tam le bijin ban IT la ka jong ka jingim hakmat ka jong Trai Ublei pen tmai ye pi ka Bible ka ong we ro bedon au Chris ulong ujing tau betmai Gege berim kin dono, hakmi kin jalong ke bertemai. Nak kuntui ke jingshakri barok away. Nak waya pipi pyndon how Chris. Nadai haka ministry. Nadai ba pinsiau sngai ba petang ba pyndon haka balang. Hanai pentik kena ke jingim ke jongpi ke jing pentemai ke dei tang lada pyndon how Chris. Like a life ke jongpi ke jing ke jongpi malaga ski ke dei how Chris ke jingshakri jongpi malaga por ke dei bet nakabenta u Chris ban pyndon burom yu ban le ye ke mon ke jongo nanong ye pi hang ta keng ngilong ke ba fit ban long ki kiu ke ba tmai hakmat ke jo Trai tang how Chris tungin bread baro kajing siau niam kajing siau balang jongi la thajya kare namar hakaba kado kiba kum gini kin ong don blei namar kim julap yo blei hanai la pilon don how Chris pidon kajing slok kabai jen balu Chris pin siau yega present kajong haga jing kajong pi nagata dau ngakan tu ye pega ni kapor kikon ke jo Trai tongin pentikna ban yo ka jingim ka batmai ban long khiu batmai ba Ublei un siau tenat ya ka ban shim halaka kti ka jo ban thep ya ka ba pha ngidon kam ye ka jing batmai Utau ba ai ke jingknya ke jingango upendon burom U Blei but how tau ba penbai ya galenti Ublei un pen I ya ga jing pen em kata ka de ke tin ke jong Ublei ne ka benta ke jing im ke jong a jong pi malaga por ngin ai ka ba bhatam kat bala ngin ai ka ba bhan ke ba bhatam Kenang bau Ublei yo ban shem siu ban ngi habangi ai ke jing knya ke jing ai ngo how Trai habangi le ba ni chim ye ka benta ban pyndon burom yo Ublei but kat no le habangi penbek ye ke lenti ke jongi ha ke jing dei ba Trai un pen I ye ka jing pen im ke jong u haga jim ke jong ai jong pi un pen I ye ga jim pelai un pen I ye ga jing jom un pen I ye ga bor ba ke jong u ye ga burom ke jong u haleluya ye ga jing Trai men se ba ko jong Ublei haga jim jong ai pi ne ta da ho ke ne ga por kam byang yang I tang bengin ai ke jing knya hakma jong Ublei ka ba kam ba sho ngi la dengi plus but ke jing im ka ba penbai halor jong ka tin ka bang yo sngiao ai ngo yo Ublei ha kin ki sngi ngi yo i ka tu jing seng healing and revival ngi ya ban le asngi armit but dengkat bat kini ki perlok ngaong iki daga jing duwai ngi ya lai ngaong ki tongin kin show ye ka ba bhatam ka ba kile
ngin bot namar kilong kibriu ke bekodor ke jong Trai. Ublei de Pyndonkam ratba badi sisang yoi ya ke jiwan to upai ba na kaleng ke jaga digilak kibriu kiwan klempoi berkat ka burom ke dei ke jong Trai. Aingo ublei kumbangil thao nga aingo Trai ban yoi namar hagini ke sngi shwa ke to jingseng ngele yo ke to jiruai bange Trai uai ka jiruai jong ke jingduan na banta ke ribat ke jet benriu ban banga yoi ka tu pai lang jong Trai wan na ke banta ban sha skori ke tinggal jong Ublei ka pen kemen ye ke do no jong na siong wo na banta jong ini ki perlok no do bale ye ke projector hado kini ki nong tem baro ke worship team aingo Ublei ki kin shawi ke babha bat ki rai ke babha hapo jong ke jingshakri ndai tangkata ngakwa bano hipi ngi ya perkat rengkat bat kini ki perlok ngi perkat naga benta ban ai ke jingshakri ke babha naga benta jong piro amen naga dong idon ke jingkmi lenti ye ke jing Trai ke jong Ublei aingo Ublei ushikri jong Trai lalai segala ke jong ke jaka hanrei ngidon ki ministry ngidon ki jingshakri akan ke ri ke jet benru jongi baka dai ngi ban budin bagi mensi bakodor kinom long lenoi banga siau ban ai Ublei na benta ki perlok ki bawan syakmat na benta ban persyang ban edit ki video na ke jingshakri ki ba share kaleng dan ngasiau tu kalau kau jingkyrkhu ya bubuan pai lang jong Trai ngampoi berkat ngalai ro hak tu jingseng kita sibon ba kibriu ki bawan ban ai Ublei yangi ki yo i hak po YouTube ki ong ba dan ki ong pastor ni yo match ka dei ye ka jingkyrkhu lembaga jingshakri ka ministry ka jong pe ne ka daw nga kentu ye pi ka ka por kat bala tungin persyang ye ka ban ye share ka babhatam tungin long slur ngim dei ban shepte kala dei ka por ban yeng ka nongrim jong ka jingshisha ka tin ka jong Ublei hallelujah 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 ila po si ka banta ban yo sngiu ye ka tin ka jong Trai ngadon ka khubor no Ublei ka ni ka jenmit ban ngabuk kerteng ika Ublei Kwah ban Pyndonkam yapi Ublei Kwah ban Pyndonkam yapi ngin pulin ng kong ang ganigapor argisim kalanong kabaar kadikot kabakat kenday argisim kalanong kabaar kadikot kabakat kenday ter kaktiga jong Ublei ka ongum ni ti kita kirang ba kasnong kilo ong hau ilisha hakmi ngikerpat yami kajaka kani kasnong kalong kabe itenat kumbayo iu kenrat jonga hanrei ko kabe sniu bat ka kendau kabe lengki kajaka kabe itenat hanrei ko kabe sniu bat ka kendau kabe lengki tiu loong to wala mga weu kiu temai bat bo mlo hau bat kil walam yu hau bat ulalai syakata ka bami ki bat ulabet ya kata ka melo hangta ba loong ro kumniu ong Trai ngalapen bahaya kini ki kanom long sho nang ta ka jingyap lene ka jinglengki kum talapan bahaya kita ki nado kata kesni kat kum ka kitin uelisha kaba ulekren ban pen bahaya kan ni ka kabasniu bat ka kendau kabalengki u prophet Pyndonkam yo kiu ubatemai u prophet Pyndonkam yo kiu ubatemai nganong ipi kan ni ka por ban pen bah ye ka ai ka basniu ka ba wan to agri bat ka jet benru jongi Ublei Pyndonkam ye ki briu ke batre ban pentemai hagaktin ke jong
Hallelujah. Nagtadaw ka ni Kapor. Kung bangal ongi pi nga bu karteng ka ni Khubor Ublei Kwah ban Pyndonkam yangi. Kat bagi nang syong ka ni Kapor ban yo sngi ka tinggal jong Ublei. Nga Kwah ye pi ba Pinong Trai. Kung ba mi wat yo kiu tamai. I mean shem yaga jingimba tamai jonga haga ni ka kelmai. Tep yaga ege bakodor haga jingim ka jonga Trai. Pyndonkam yang Ra yang hakano ka jaka ka pamikwa. But bet Trai lembaga jinggo jonga. Kai ka pamikwa. Ngakwa ban yoi yaga jingpen bahaga jongi. Haga ieng ka sem. Hagi men ki para. Hagi khon ki kti. Haga shnong ka tao. Haga balang ka bangidan. But haga riga jet ben riwi baro ka way. Nagtadaw habang apet yaga ni ka khubor. Ngalap ba omdon ka bomla bad Ublei. Baro long ka bala bad Ublei. Ngayoi ye ka jingkyrkhu ka jong Ublei. Ba lamba jong ka ni khubor ngayoi ro ba Ublei ukwa ye ka ban shem ye ki kiu ba tamai. Kadai ka khubor jong ka jingkyrmen ne ka banta jongi. Hapdeng jong ka jingtim. Balatim ye ka ni ka snong Jericho. Latim ye ka hanadu ki por handai hintai. Haga por ka jong u Joshua. Haga balapan pra ya barok gitu ki kenro jong ka Jericho. Namar ka kenro Jericho kadai ka jingka ne ka benta jong ki kon Israel ban lek syarikana. But aingo yo Blei di ka kamba ka bau Blei lele ka kenro Jericho barok katua. But ki kon Israel ki yo ban yai ban poi syakanan. But nado kata kasngi u Joshua ulatim ya gani ka shnong. Baru ongi gani kentin hagani kitab Joshua kal nong ka benriu ka khot ka ba arpim riu. U Joshua ongi gani kentin. Ti Joshua ulapan smai ki hagata ka por udong long balatim hakmat u Trai ya uta ubriu ubaying but ubatay ya gani ka shnong Jericho. Long balatim hakmat utrai ya utau briu ubayeng ban ubatay ya gani kasnong Jericho. Sngap hang ni. Kadai kad balap tim Ublei lemba jong Joshua nagabanta gani ka dong ba Jericho. Uno ubayeng bantay pat ya ka kanro Jericho utau day briu ubalatim. But ukon banengkong jongun yap ukon bakhandoron yap. Nagtadaw habang ni pek yagani ka Bible ngilam ba don gibriu kiba rengkang hukum kiba not ban penyeng yaga kaba Ublei ula deptim. Shimudur la day mangabat maping yos ngaw yagani ka tin. Kaba Ublei uklem syasyo nagabanta ban penyeng ngangay nginom nut ban leesta. Yaga kaba Ublei ula pempra nginom nut ban leesta ban penyeng. Handrai habapet lemba jong ni ka Bible lepin pulin nengkong gisim kadikot kalunong ka bakan riu nengkong gisim kalunong ka bakan riu. Haga dikot ka balai pilsau pinlap dan uway ubriu bagarteng hil unong Bethel utay yaga Jericho. Bat ka Bible ka ong haba ulupan syong nong rim yaka ulado no yaw Abram ukon ng kong jong kalong tikat kum nagagting ka jong Ublei. Ulado no yaw kon ba ng kong jong bat kataro msenge bat ka Bible ko ula penyeng ye ki khrdap jongka bat ula do no yo kon kado jongu hado kata shisin bagaktin ka jong Ublei ka kren Ublei Kwah ban pendem ya kano ka balatim da Ublei
Don balak ban penba. Lek setang daga keti ke jong Trai. Balak ban penba. Amen. Don beriu. Don ke jingnang ke jingstat. Don ke spa ke peu ke balak ban penba. Ya ke ke ba Ublei letim. Harai datang daga keti ke jong Trai. Nang daw kan ke por ngalap bau ni Ublei jong Ublei jingshakri. Ublei ubala ban tim. Ubala ru ban KYRKHU. Ubala ru ban penba. Amen. But siang yo Ublei habangi pet ye kan ke jing thok. Ngayoi. Badon ki rangba. Kibawan how prophet Elisha. Kiwan ban ya thok yong kani ke snong ka bangi song isa. Kalong ka ba itenan. Kasnong ka bangi song isa kalong ka ba itenan. Hanrai ka ba snew. Bad ka kendau ka ba lengki. Ka ba mod Elisha ulatim. Hanrai ban pen bahapan eka. Nganot banong udayok ka permission no Ublei. Namar badai prophet. Bad haba uyosnya yaga sur no Ublei. Unot yaga ban kren hapersya yaga ega ba Ublei ulatim. Hallelujah. Nagata daw hakan ega por ngakwa banong ipi kalong tik ka jingiat lenti ke jongi. Kalong kumjo don ki ba Ublei ulapen kalon kabangi persyang bantai. Balai ke ja ke besniu ke sniu haga ke nongba Jericho. Namar don batai ya ka. Balai ke kendau ke lengki. Namar don menora bano berengkang hukum batai pada ka. Ke khubor jong aga ni por ngam penrem ya no. Hanai ngakwa ban persiau tho ye pi. Bahaga jingiat lenti ke jong ngigum bakla. Wala ngitip ya go hukum ke jong Trai. Hanai penban haga jingiat lenti ke jong ngigum bakla. Dang ba ngasiu tho. Yaki babakla Ublei dang wat ban penba. Ban wat iki babakla ban Pyndonkam iki. Ublei Kwah ban Pyndonkam naga bentar jong ajong pi. La upen bhai naga bentar ka Jericho un pen bharo naga bentar ka jim ke jong ajong pi. Ngam tip hado kano na pleng jongi ngiyai lenti. Shisin ke ski ngila yos nyau ye ka breakthrough no Ublei. Shisin ke ski utrai ule KYRKHU yangi le baka ba yos nyau ye kting ke jong Ublei. Bangi duwai ngi luet ke donot. Bana bangi luet ke donot don ki kenro Jericho ki ba kang yangi ye ka bangi yai shakmat na ka banta ban pendem ye ke jingkhot ke jong Ublei. Kala bante ke jinglong ke ba sniu jongi ki jingmelin besniu jongi kalau bandai ki pop ki jongi PPP siau tho anai ki sing ki skill Ublei ulapan kalon ki ulapan prai ki bila lorong mai loit nak banta ban yai sebrang anai kumno pitei pan kumno pitei pan wan biang sika jinglong ka barin penying biang ya ka ka ba Ublei uladep ai ke borban penpraya ka. Nagadau pilap yala di. Don ke ke besniu ke betut ke jingim ke jopi. But pilap yala di. Bakal lengkal kenika kendau. Ke bamut kenika met ke jongi. Kelengki. Kamla ban penmisok. Nganoi pi ke Jericho. Lede pinpet. Hagi tugi por. Hasyaba on penbahaya ka. Ka Jericho kadai ka jaka ka ba itenat ban pen. Yiki palm trees. Ki ding ki ba itenat ki cloud ki ba itenat. Ki don ki jaka haba pen. Dah ki jong ki kemat. Siau tenat le shisha ban yai kai. Siau pengat hanrai. Ju don ba web ro uding ubala ya ka ban pene yosok. Namar balai bako
bagi ding ki kijin kadai ko ka basniu ki say ki sla ki say ki tenan ki po ki sentiu tang ba marsin mi ki so ki ham no ki so kalong kum juro hagari gab det ben riu jongi haga jingshakri Ublei hagi balang ki bon kalong kum jo hagi ki sngi ki say ki sla ki say ki tenan don ka jingi tenat ban pen hanrai ki ding jongki ndon bane so nakata dau ka jingshakri klem so nganong ipi lada ka jingshakri Ublei jongi klem so mungsim ba ko jo Ublei haga jingga jongi don jingma namar ki sngi ki bangim ki de ki sngi ki ba khado ka jingwan asin ka jong Trai kala jen nga shepting yo bahawan ngi po sentiu kum to ding dembur ngi po kitnan ngi don kisla hanrei habau Trai wan hajen don so balai gani gaja namar ba ko kadai ka basniu leda kam bha ko haba kren shipang ko ka kren shipang ka jingim haba kren ye ka kendau ka kren ye ka nega met naga ka dau ha ka por nga kwa ba no ipi leda ka jingim jongi ka sniu ka nega met ka jongi ka jingshakri jongi ki jingle jongi ki nam la ban pen mi ye ki so kan ku tang ha ka jing bhabru ko ba de shabar ndon so ha ka jingshakri Ublei jongi ro leda ka long kum ta leda ko ka basniu ka yo ban toy ka yo ban rung ka yo ban toy ha po jong ka jingshakri Ublei jongi ka long ka tang ka jingpen itanan na shabar ndon so haka ngakantu nagabanta ki khon ki jong Ublei ki ba don de shisha ka donot ka mensem banya snoring kat bangi tongi le kat bala nagabanta ban shakri yo Ublei ba ko ka ba ka ba snu kanom yola ban toy Ublei ya to don kam ban pen bha ya ko ka ba snu ka ba toy don kam ban pen bha don kam ban pen bha nadau ban pen bha ya kata Ublei u don kam ye ki kill to my u don kam ye ki kill to my ki balong positive hakmat jong Trai compare ngi bakla kanoro hanrai le pi siao tho ba ke ni jemit ka ba Ublei ya lam ye pi ban yo siao ye ka ni ka tin ka jong Ublei ka no tam le pi jin ban IT la ka jong ka jingim hakmat ka jong Trai Ublei en pen tmai ye pi ka Bible ko ong we ro ba don ho Chris ulong u jing tao ba tmai Gege barim kin dono hakmi kin jalong ke batamai ngakuntu ye ka jingshakri baro kawe ngakwa ya pipi Pyndon how Chris nade e haka ministry nade e ba pinsio shngai ba ptang ba Pyndon haka balang hanai pentikna ka jingim ka jongpi ka jing pentamai ka dei tang la da Pyndon how Chris like a life ka jongpi ka jing ka jongpi malaga ski ka dei how Chris ka jingshakri jongpi malaga por ka dei bet nakabanta u Chris ban Pyndon burom yu ban le ye ka mon ka jongo nanong ye pi hang ta ken ni long ke ba fit ban long ki kiu ke ba tmai hakmat ka jo Trai tang how Chris tungin bread baro ka jing siao niam ka jing siao balang jongi la thai ya ka de na mar ha ka ba khado ki ba kum gini kin ong don Ublei na mar kim julap yo Ublei hanai la Pyndon don how Chris Pyndon ka jing slok ka ba jen balu Chris pin siao ye ka present ka jong ha ka jing ka jong pi na ka dau ngakantu ye pi ka ni ka por ki kon ka jo Trai
Tongin pentikna ban yo ka jingim ka batamai ban long khiu batamai ba Ublei un siau tenat ya ka ban shim halaka kti ka jo ban thep ya ka ba pha ngidon kam ya ka jing batamai nga khot ki prolog ki jo ha baro kiba le jingshakri lang nga ki por menshua ai ngo Ublei ba pyndon na ka ni ka jaka menta de ka jingelam ko jong Ublei Tongin IT la ka jong ka jingim Tongin shakri khampa yo Trai Amen Tongin ai ka babhatam hakmat ka jong Ublei la dei ka por ye ka bagi sno lang namar bahagi di ski ka kunhun jingalap kaleng ilapan kre nginam kenya ka por nginam kenya ka julut ka jinsep ngilek kaleng ban ya lap ya ka gospel ka jong Trai hallelujah naga jing ai ka ba pi ai sing ka kam ka jong Ublei kanam long le no ai ngin Pyndonkam be tik sing ka kam jong ka jiwela Naga da Ublei KYRKHU ya pi, na Ublei penki ya pi naga bentaban kershan, na kwai pi pin ai do donon kershan kam tam le haka jing duwai. Ba Ublei say yiki kiu ki ba thamai naga jingshakri, naga bentang ribat ka jej ben ri baro. Ar ai ngo Ublei haba u Elisha u yo snyau yiki ni rangba. Ki hong Kashnong kabaitanan kumba mimi yo I ko kunran Kashnong kabaitanan kabamot makiro ki yo I ukunran ro yo I nganong iping ni apor ai go yo Ublei ba Ublei wa IING yegi kmat baganjaman sim Ublei ro yo I wa shonga ka ket uyoi bat mangiro ngiyoi na kabentakan ni riga jeben riu ngiyoi na bentakan ieng sem ka jongi kalong ka ba corridor kabalang ka ba ngidon kalong ka ba corridor ka ba itenat ki khon ki kti ki jongi kilong ka ba itenat hallelujah Kiway pat ki ministry ki kam ki jingshakri ki briu ka bakoto ki long ka ba itanan ai ngo Ublei kata ki long ba itanan ka kam sansar khadar baro ka long ka ba itanan ka jing penyai rukom ka long ka ba itanan don kami bandon ki system Hallelujah. Ngiru kum gisikri ki jong lagi don kamban follow. Banbun. Ngioi de ki kematang ba. Ko kabasniu. Kakendeu. Kabalengki. There is no life. Hagaba itenat. Namar bagoong kabasniu. Ubaduk udang duk. Namar balay kuom kabasniu. Kata kadai ka jingshisha kadara gini gisni. Kwah pa no ipi. Ledangan kren rangam jiliu bha. Tekan jingai kapor. Hanrai ai ngo Ublei ba pyndon ki kmat ban yo I. Kat ba bidang shong ngai skhem yo I. Ki ki ba itina tang ba kabasniu ka kendau kabalengki. Nedau ki jingshakri Ublei kambon sin. Daga ba burom ngani kapor. Ki babon ngam onge ya baro. Hanrai ki babon ki jaka jong ka jingshakri kim ju pen mi igi so ngasiau le ran bah bangalet igi meeting ki babon ngasem ka jing pulut ka babon na ka benta ki sau kendro hanrai na ka benta ki evangelism committee tang san hajar kataro haban penpai shiajar
siau le ranya kata le kade ha kata urkom hey on pan bha ya kani geri ka je pendeng jong ne dalam akun tu ye pi kene pon nginam bunut naga banta ban pha yigi briu ki bagodor ki jong blei ke bo blei le say haga street preaching ila Pyndonkam ngala jit iki ni ki rangba ki ni ki samla ki badon ki jingkhot nga ai men sim ki ong yeshur ngin lepha ngin pelut ha hallelujah naga da ho ni ko por ki ko ki jong Trai ngi kwa bo blei un pen bha yi ko ka basniu ye ka kendau ka balengki pada begini girang bah kiwan hau Elisha kiwan naga dau jangkawai na ba bagi don ka responsibility onteng na mentaya lagi hanrai naga benta ki kon ki kti jongki na benta ki imlang ka sa daga jing siau kia ka donot kiwan ban kerpat hau kan rat manona preng jong pi pintre ban ong nganam sim sing show iga jing duwai ngan yeng dengan jingkyrkhu ban kerpan hakmat yo usim kisim utrai ki trai ya ka jaga kabalatim bau blen yo ban kerkhu pan hallelujah hallelujah na daw manona pleng jong ingin long kum gini girang ba kibanot ya ka ban kerpat hakmat jong trai bat kababel kay thu ingi ka ong habangi puli ye gani ka ting jong Trai kababel haba uni Elisha uli osnyo ye gani ka report jongki u ong ye gani kentin wala manga Yahweh cute mai bat bu kamelo hau walam yu bat kila walam yu hau amen uwe Elisha wong walam yu kiu bat mai tep ye kamlo pi long kamlo jong ka perthai hallelujah pi long kamlo jong ka perthai naga tau ka jinghikai ka ba pio malakapor kan show ya kana do ka donod ngait ya kana do ka donod pentemai ka jim ka jompi bakali ka malo jong ka jing kai jong ka tin ka jong Ublei kan shong au kiu ka jing ka jompi ban Ublei un yo ban hagakti ka jong un yo ban ra ban ka babel ko kila walam hau kila walam yau kebut yau kiu bertemai hau haleluya ngakwa ba anda ladep kini ke jingkren jonga ke jingan khot sia ke jing duwai ye ke jing seng baro ban walam ya pi hau ban walam ya pi ndai hanoro hanrai hau namar hakikti badon bor jongu let Ublei let pipi don manong ipi pilong ki badon kam ta pinyo I Ublei le sedang bale ke ke ba pla ke ba kraw haga jim ke jompi shabar na kti ke jong Ublei there is no miracle ndon ke kamba tongin siau tho ki khol ki job Ublei kan nongon na pleng jong pi Kwah baga jingshakri Ublei jong pi kan bot rengkat pati kamba ngam tip kan nongon pleng jong pi tran pi angnot ngam Kwah ye pi ba phin pe po ye la di de ka ba ong ngam ler ngam la kata ka dei tang na ka banta ki noi lap em ka jingshakri bari jong pi ka ro ka long ka ba don kam hado ka ta nakata daw ka ni ka por kawai pa kawai ka jingshakri ka mapile nakabantang ka burom ka jong Ublei haki bantang ka ba per pentik na baka day haki kti ki jong Ublei ba don bor baro pentik na baka day haki kti ba jong Ublei ba don bor baro
hang ta ka don ka miracle Ganong ipi, wat ka jingai ka pi ashi ka kam ka jong Ublei lo, pentikna bakan boy haga kti ka jong Ublei. Namar yo pi bet kelumar sebar na kti ka jong Ublei, don ka ba multiply, don ka ba plus. Don tang ka ba syakati. Nang tada ho ni ka por ki kon ki jong Trai. Kala dei yang i bangin kren ni ka jingshisha. Kalau dia yang iban seluruh ban keren juga jingshisha. Namar baga babel ko sumbay tip ige baro. Nadra ko way kisiteng ka jonga kanom long le na la ngi tip juga nong rim joga ting jong Trai. Ngin duwai Trai hakan no jaka ka ba dai biang ye ka bangan bet kanam bagan ni jingai jonga kin poy haka kti jong me. Haka kti jong me. Ngakwa ginong duwai ha ba pi duwai ro. Jika jingai jika kamu coba the duwai bahan do donon. Bagin boy bet hagi kti jong Trai. Namara bagi boy hagi kti jong Trai. Don ke multiply, don ke jingkyrkhu. Hallelujah. Praise the Lord. Baca Bible, kong ulalek syakabami. Ulalay syakabami habang ki kamut bun arsene habang ki kamut plural ndai singular kamut u elisha ulalay ndai tanga ko ga jaka. Hallelujah. Handai haki babun ki jaga ki balong katalong kasus bami kini ka ka ba kumno ka ba sni krem tho aga Bible ulai hapdeng jong ka wa ba ulai kamba no hanai ulalai syakabami ki dang ini ngi kon jong ai don ka project ni haban lei malah porsi dei time war chisin malai hab le baro chisngi namar hab ya baro saudong gitu ke wa nego we kisno shi ko we kisno hado mentangim pat boy hagat ka sus bami ban ngilalap don ki be tho hang ta jaka ka bangi boy ka wai jingking ngi keren bagi tigitrash nong gyong nang ne ka don sagumta saji la kilometer ai pin boy ka sus jong ka next nang ne ngin la hang ta oi kon jong ai de kwa dik ban boy ka ta ka sus. Hallelujah. Kay ka bang kwa ban ong ipigre por kam dai ka basuk ka jingyai nanti ong gini kitrash nong gong kiong piham like kali haban yai daga kejan mawarki haban yai daga kejan kapamun kam dai kebesu u prophet habara yo lu kiu bade kendo u ai ga jingshakri ga bakordor krem thai ule ye ga bentang ga jong ang ba ngong amen. Ulai yang benda ke jong, ni tahu ulai hamal lagi sos, kita nak ni ke wah, ni ke nyomba Jericho, berhabau boy, hagawai pagawai ke sos, ushim yang ni cute mai, balatep dekat melo, bat ke Bible kong, habau ushim yang dekat melo nau tahu cute, habau lepet hagat ke kalabah, agak jing tapti o Trai, hallelujah. Hallelujah. Oh, ngangat duwai ba Ublei unraya pi. Haka jaka ka ba dei biang ban ai ka jingshakri. Ngi duwai ba nu snem mo Trai ra yagi haka sos. Ban bet yaga ting ka jong Ublei. Ba on pen ba. Yaga ribat ka jet ben ri barok ka we. Amen. Hallelujah. Habang agran ni gani, tongin mud tang nagabanta ka rigajet ben reo. Hanay tongin perkat habang agran sibang ka Jericho.
Ka Jericho ka kran sipang ka jingtip lem jongi. Ka jingtip lem jong ka jingim jongi ka Jericho. Ko ka kran ka life ka jingim. Klem ko mla banim. Hallelujah. Ka kendeu ka kran ya ka ni ka met ka jongi. Na tadaw ka ni ka por tungin ya pai shaladi ha ka ni ka por. Nga Kwah ipi ba bin snang ban penbet ya la ka jong ka jingim halor jong ka ni ka tin ka jong Ublei. Ngin pai shaladi ka ka ba Ublei Kwah ban kran ngilam ba jong ka ni ka khubor. Hallelujah. Don ka por ka ba pipi siang to. Kumno ka don ka jinglong ka ba sniu. Ka ba wan ha ka jim ka jong pi klem boy berkat. Berkat ba pinang persyang ban yo jing pelait. Kata nang jor. Kanang penkasgi we pat ka jinglong ka ba sniu. Pisdang ban shakri yo Trai stang ye ka ban le. Nagamenta ban wat ye ka mon ka jong Trai rei. Hapdeng jong gitaro pisdang ban duan hapdeng jong gitaro. Pidang siang to hidon hi ka ba wit. Ka ba sniu ka ba wan tuit. Haga jim ka jong pi. Snga ba gani ka por. Balay ka wan. Tongin kali. Balay kawan kani ka basniu. Man shwa pisyo bangye ka jingim ban shikri utrai tang ba. Balay kani kwa kawan toit ka basniu. Haka jingshisha Ublei jong ide Ublei. Uba wan ban aya ka wa ka ba im. Hanrai ngadang kami lenti ka wa ka ba im ban ka basniu. Pisyo to yalade. Ka jingim ka jong pi ka jingtip lem jong pi kam bet show akmat jong Trai. Nganong ipi ka ni ka por ki kon ki jong Trai. Don ka por ka bangi ngi perkan ngi bet na ka banta jong ki wei. Ka ai ba kile ka basniu ba ka jia kom ta hanrei ngi klet ban pet ya la de. Nganong ipi ba ngapeng kreh ka ni khubor. Ngai U Blei kren yang bangan yin shwa na kabantaya la de wat ha ka jinge de ban ka jingshakri nong Trai na Kwah ba min ya lam yang ha ka sus natip ba min sekar khoyeng ya nu snem ngin se yo iga ta pan snyat ka ba bhangin shem ya ta ngin ikndoro gi jingetang ba nga yo i ba hapdeng jo kita ki don ke por ka ba nga yo i don ka ege ka ba sneu ka ba wan ban toit ban ya le iga jingshakri nga yit iga dur kmat ka jo Trai ngong Trai ya lam ya ba da ba Ublei ya lam nga namar nga la duwai ka ba ningkong Trai ya lam ban penbet iga jingjongash nga pediang ye ga ga ba Ublei upen bank nga pediang nga kala ka ba mut nudo ka donot tang ban wan ka ba bha ka ban toy ha po jong ka jingshakri. Hallelujah. Nga pana ba ka ko jong Trai ngam le rai kambon ki pop jong nga Trai ban ye jong ki we nga kampek ki we ki kamla ban nga nadraw nga pan ma ngong ye le barka kadang wan wada ka jingi day bat ka ieng ka sem haga jingi day bat ka balang haga jingi day bat ka imlang ka sala ngawan naman banga Kwah baga be im kan tuit haga ribat ka jet ban rew haga family ka jongi haga jingi day jongi shikur shika haga jingi day jongi parama shikri ngawad ya kata na do ka dono Trai ngong Don kam ndai tangha sideng hanrai shaka sos bet shaka jaka ba mi kani ka bakulmar. Hallelujah. Nalau ka nungan na pedeng jopi lesila na pindon ka yirong sem ka bay pay ya pra pila persyang bansog di problem dan tangha sideng kanang mi penban ka kulmar hanrai don kam ba pinpan
ya ga ji ram no blei unia lam ya pi IT ga jing be jong pi ko mu khiu ubat mai ka ma jong trai da ga ba klem pe ya ga jing duna jong gi wei han rai pa shwa shelade IT ha ka ma jong trai ya lam ya nga thep ye ga mlo na ga ban ta ga family jong a na ban ta ga jing de jong a ha ye ga se thep trai ga mlo I have a me bet kalong kadawai kanam long poison han rai kalong kadawai kaban penbha kilong kebe ha kan kapor kilong kebe long pa na kaban taban sngi gi khon gi ti gi jong Pyndonkam ban siong tho ye gane na ka daw kan kapor na de pidon hab ka ti gi badon bon jong trai don jingermen wala lagi bakla kanoro lagi sniu kanoro lagi lengki kanoro don jingermen lala ka jingim jongi kiba yo singa wi gane ktin gi jong trai I don ha kti gi jong blei don jingermen bar ka ga basiong tanat kalong ulama le siya ba mi ki siya ba mi ki Shabami Kio Jesus Shabami Kio Ano ipega ni kapor Pipisyon to Ladon kano Kajinglong basniu Haga jim gajong Pikum bitar Pi bitar kulmar, pi bishar kulmar, pis file ike kaba pi Kwah ye tension shaladi, don ka ike ba snew ka sos pi haban lap ye kata, namar le de pim lap kan penkha, habaka tuit nang te kan penkha shibon giwa, amen. Pim day ban concentrate ban penkha tang ini liang, tang ini liang. Harai ka badon kam kalong sha gani ka sus ka ba kham shir khai galong bangalam bagi bobon ki bangkha gini ki jimbitar ki kini ki dei tang ki tenak wa harai ka menyi ka sus ki dei ka jing serong hallelujah ka jing serong Nagata daw, leda ka jak ka jing serong leda bhanang ne. Automatic pinlong jam no. Kan bhagal jingim ka jong pi. Kiway pat ki jinglong ki babon. Automatic ki do no. Ki bha. Naga basniu. Nganong ipi. Tongin yalam yo try leda visyo to. Bangikum sarong aga jingim. Tongin yalam yo try. Hagasos wala yalam yo Trai tang hapdeng daga bobure yegani gasos dan gasos ka ba pikum baka pipisyo to yalade ka ba pibakala ka kta palat yegani galengka galenge kendau bat ka long lengki nedraw wala le rana kmat jo Trai yalam ba hagasos U Blei, boleh hagasos. Hallelujah. Dia tang mau balak ban penbah. Ia gajing berjong ala jong. Ngam tip kanu nganut deng jong pipi lam yelde. Haba pi wat beni apa. Pede pleng. Dia nagadau jongai. Kadang isu paro hayeng asem. Hagi parlok. Ka relationship kado no pleng day nagadaw jungay banyo ya ka khubor ka bakren nagabanta ka do no jungi ka takay ka bakham kodor bani ka bisyong shigibay ban hallelujah nedraw nga duwai ba Ublei friend bay direct ya ka hat jungi ban penpet ya ka jing ka jungi
ngam tip kat no na preng jong pipi la ban ieng ka jingshisha hanrai la de pi priang ye ka ni nganong ipi ya phiro kan bha ban ublei un pan bhai ki we lamba ka jing ka jong phiro amen ublei ukwa ban Pyndonkam ye pi nagda daw ha ka ni ka por kanu na preng jong pipi nong ka ni ka khubor ka ni ka banta jong ngan kala ka bamun nganam peje shikiwe hanrai nungkong yelade ki ege ja ngan yitchwa yelade ledon ka babakla trai ma byanga bantmai yanga trai ban peje ka jinga jonga trai ban ko yanga de ka tinga jomi ngangalong tang ka khandau mi long nong thau khiu shim trai balwet trai knyot trai ban wandur thmai don kam Ublei yo khiu ba thmai kanu on the bleng jong pipin sha ga ni ga jemi jong ga ni ga si ngala boy shi ba kut jong ga jingkyrkhu ni ting jong Ublei nga khot ye pi ba pin yeng baro tong in yeng lang baro ha ga jing don rekat ga jong trai Ublei lu kur khu yeng i lang ba jong ga ni ga tin ka ba ko do le si na bleng jong pi ga ni ga por pi siong tho ba don ka ba tim ha ga yeng ga sem ga jong pi ke hier pate ke wan ke jingja ke baharukom ke besniu nganong pi dang don jingermen le de PIT hak mat jong trai balai na ka jingtim baro na daw dang don jingermen yang apa dia pi dang don jingermen yigi bahayeng ke sem jongi dang don jingermen yigi imlang salang jongi dang don jingermen yega balang ke jongi lada mengingi jit hakan ni kapor ban IT hakmat ke jong trai nagadau haba kran si bang ka jingtim ka de ka jingrengkang hukum hadi por ke bamben shuang Old Testament kino ka barengkang hukum kan wan ka jingtim hagi ka semjoki nganong ye pi ka ni kapor aingo na ka bentau Jesus Christ ara jas ne menshua ulu wan se ka ni ka partai ban pelaji gi na ka jingtim Pitim Elisha kamun ayu Elisha kamun God is my savior kata ka real meaning jong Elisha kaba kadeu yo Jesus Christ ba unwan balong de shisha unong penim unong pelai jongi hallelujah nagda daw Elisha ieng nagabanta Jesus Christ Lalu ke Bible ke orang Galtia, lalu nombor kau ke bakal lain kasau. Ukris ulu siuspa ini naga jingtim ke hukum. Ulu siuspa ini naga jingtim ke hukum. Naga balu pelong yu ke jingtim naga bentar jongi. Nama lo tho long balu tim ya way barok bersni na hapdeng. Kenang baka jingkyrkhu ke jong Abraham. How Chris Jesu kan yo wan segi gentle kan yo wan sanga sapi kan yo wan sangi ki bala priang ya ga jingshisha hadu kata uko aban pelai ingi de ga jingtim ban penwan hangi ya ga jingkyrkhu ke jong ukpa Abraham how Chris Jesu tau de Ublei jong ki kon ki jong Trai ne da dau nga no hi dot ga jingkyrmen ngayeng ban ong hagan kapor tang ujisu ubala ban penkia yugo ke besniu yaga jing besniu jopi jangan jopi tang ujisu bala ban penkia ula ban penkia yaga no ke kendeu ke balengki let's see ke jingshakri Ublei jopi ke long lengki kambat jupenkha nagda daw ga ni kapor ngim kwa balong lengki ha ga bagenjam se Ublei la ban penba yano ga ni gaktin dei tangu jisu bala ban penba ula walam yo kiu hau kila walam nagda daw nga khot ya pi
Ngakwa ban walam ye pi baro ki khon ki jong Ublei ki khon ki ba gordor hakmat ka jong Trai ban walam ye pi shaukris ba pindon hagi kti ki ba don bor ka jong Trai ba shua ban le igane ngakwa ye pi ba pin ieng hagi jingdon rengkat ka jong Trai ngin ruai ka jirai hakmat ka jong Ublei khali ba me ba bin wan chinish kmat ki perlok ban chinish kmat hallelujah Hallelujah. Kap ke big mag jo pi baro. Trai nga kner ye lagi kti na ka benta ki priu ki jo me. Ki wan ban IT ban pentmai ke jingem. Ki wan na mar bagi Kwah bandon hau Chris. Na ka sadau trai pentmai ki. Ki ai ke batmai kin jalong. Kiba rim kin do no baro ko ka basmiu kan do no ka jinglong ka basmiu kan do no naka jingmun je berkan naka do no an ben bahai ki ko Trai ha ka por ngadu duwai ha ka kerteng ka jong jisu ye ki batrang ban yeng naka benta ka burom ka jome ngakner ye lagi kti naka benta jong ki ko pa Trai hega kerteng ke jong jisu Ublei jangan amar ki degi kiu matmai tep ye ke ba godo tep ye ke ba kenjam sim ko Trai tep ye ke ba lo ke ba don jingmat Trai ye kren ko Trai ke jingim ke jogi kalong ke ba don jingmat no do menda ke sli hega kerteng ke jong jisu pediang pi kaskinti ke ba pikren kalong ke ba don jingmat ki kam ki jogi kalong ba don jingmat Transcript pediang pi kajing selok ke jogi kalong ke ba don jingmat kajing wa kajing ro kalong ke ba don jingmat kajing puli jogi kakti kadai ke ba don jingmat ge baro ke ba mi na ke suntur jogi na ko ba bilong ki kiu ba tumai don jingmat oh hallelujah hallelujah oh hallelujah Trai Ublei jangan ada duwai hake kerteng ke jong jisu Ublei jangan Trai ngapalai loi ngas bukti ko Trai dengan jingngeit min kirkhu na ka benta ka jingkyrkhu ngapalai loi